Sngubhashim ka nambar jingroi, lai spa ar poway, lai ar iway. Subhashim ka nambar jingroi sedang, lai spa sau poway, lai sau lai.
ka garteng pa barukon baromen sem bakhoj. Amen. Kajinga ye jong trai jong ye Jesus Christ. Kajing ye jong blay. Bar kajing salok jong men sem bakhoj ken don ringkat bat pi baro. Ringkat bat piru. Prabangej beej baro. Hakane kasi buram bakraw jong kabalang. Kasi buram jong ka Pentecost. Ngai kublay pi baro iway pa iway. Si buram basuk. Kamtam pi baro basim benta. Hakane ka mas bakhoj. Lengba ka online. Lengba kane ka saskom. Kublay ya kilang doa bat kiruniam. Ya pi baro ki prabangej. Man laki ying kesem. Kublay kerpangro ya kad blok malki hakane ka si buram jongki kaying mani jongki lainam how man sim bakhoj dia kane ka mas bakhoj akwa bandwai nakabanta jongpi baro bau blay un ker khun ker do ya pi da ka jing kamen da ka jing kot jing khia da ka jing la ban penthamai le de kane ka si buram ka si kha jong ka balang Kaderu kasi kha jongi iway pa iway. Na margatang ipay siya ublay. Baun karku yang ibaro. Kamtam lang ba kabor umensim bakut. Bawan hiyar hakabalang haki apostol. Haka Maria Sti. Bat kamtam kito baro ikibangit. Baun mensim bakut. Unyarap yang i. Un pentamay kajim kristan jongi. Bangin le yakamon kajong ublay. Dona margata kani kapor. Ni pai shu blay ban bo ye ka jing tumu jang i way pa way how try jang you Jesus Christ ko hen men ko para dong in ko bor bang long ki nong pop khnang ban long ke bala khre ban le niam ye ka jing maya ba khoj nga pla how blay badon bor baro Padapi kohen men ko para bangalale pop shipone da kajing perkhat da kikjen da kikam bada kajing le kelet da kajing le palat chunga da kajing le palat chunga da kajing le palat bakrau e chunga namar katang agar par kamaria bakoj kabayai sa kathei soti yak angel bakiru koj badia pi kohen men ko para Bandwai na kabanta chonga how try uplay chongi uplay badon bor baro onis nei yangi andalamap noya ki pop chongi onyalam yangi baro sha ka jing em bom chukot Amen. Ooh.
ya dwai Hu la jing tumu trong pi how try Yesu kan rat ya kan jing ang not pa kan jing trang ki ying sem trong pi ni ra how try Yesu kan rat ba ro ki ba pang ba shita ba blem ta ya ki un pen ko ya ki ba blem kar khu yang i wei pe wei ba don sau dong kan ne ka state me khalaya chong i Ham dam kan ni si boram Pentecost nin shapen sle na ka bor sim bakhuat ko blei daga jing maya jo ka si boram jong kan ni ka sngi me pen khuat ya ka balang salon sar jong mi haman la kari bar ka jaj ben riu to the se ye ka jing ai jong sim bakhuat ha sat la ka parthai Bad daga jingai ai kabala trei kam. Men bala penbena ning kong ya ka gospel. Men ta sa shisien to pendap ikidono jong kirunge baro. Kerku ko trai baro ibadon kam ya ka bo jong ka jingai ai jong mi. Dau trai jong yu Jesu Kristus kun jong mi. Uba embasin charan kan ban mi ban u men sim bakhuat. Uwe play junom la junom. Amen. Ka jingpule na ki kam jong ki apostol. Haba kasngi jong ka Pentecost kalapoi. Baro kilayalum lang krui sijaka. Kinsan lawan kejing sawa na peneng. Kabakum kejing be jong ke erba ersan. Bat kala pendap ya ke yeng baro kawai. Hakaba ki yasyong. Nang ta lapau haki. Kitelit kibakum kiding. Kibala pat penan. Bat kibala hiar halor. Uwei pa uwei naki. Bat la pendap ya ki baro daw mensim bakuj. Bat kilas dang ban kren, hakik tien baper, kumba umensim, ula ay haki ban kren. Te ladon ki Jew, ki basyong ha Jerusalem, ki briw ki bariw blay, naman la ke jaj ben riw, hapo ka beneng. Haba kilayos ngaw ya kani ke jing sawa, upad ba belin, ulawan yalum, Bat kila kulmar jingmun. Namar man la ubriu hapdeng jungki. Ulay yos ngaw. Ba kila kren. Hakak tien katele jung uhi. Ba kila kindit bat ngaw pela. Kila yoong. Hato baro kini kibakren. Kimday kinong Galili. Te kumno ken ngi yos ngaw. Uway pa uway nangi. Hala kajong kaktin try. Ki Partia, bat ki Mid, bat ki Elam, bat ki Basyong, ha Mesopotamia, ha Judea, bat ha Kappadosia, ha Pontus, bat ha Asia, ha Phrygia, bat Pamphylia, ha Egypt, bat nakitan ka Libya, ki Bahab ha po kakirini.
บัดกิบาวันนรมกิจูบัดกิบาลกลาเชกันยามจูกิกรีกบัดกิอารัมงิยอสโงบกิยทุฮักิกตินทรายจงกียากิกัมพลาจงอุเบลกักตินจงอุตราย ngis Sisyo ngu yaw play. kasam shispa sau kanambar jingroi nyau spa khandai phu sau nyau khandai sau ka antipon ka baneng kong in roi ka dekhot ka baneng kong bat ka baar ka dekhot ka baar sau bat ar phu san ar phu khandai bat lai phu wei hadu lai phu san Sim trong mi u tra Bin them maya ka per the Bin sim trong nga ker ku yu trai kan rat u play ba kra Mi ku ko trai da ka por sim ba ka puro Mi ku jing shai ko trai Jing pule nakishti benikong Paulus bekoch Shaki Kristan Hakorin. O para, Omdan ubala banong, ujisu ulong utrai, light tang umensim bekoch. Te kidan kisap beper, nrei ujo umensim. Kidan kikam shakri beper, nrei ujo utrai, bat kidan kijing trai beper,
nrei ujo ublei uba pentrai kam yaki baro haman la ubriu. Away pa away la ai kijing pen pau umen siem na kabenta kijing bhalang. Namar kumba kamet kalong kaway bakadan bun kitikot met bat baro kitikot jong kamet la kilong shibun kilong tang kaway kamet kum taru kalong bad ukris. Naba da uwe umen siem la pen baptis sengi baro shakaway kamet. Ki Jew, ne ki Greek, ki Mrau, ne ki Balait Lud, bat ya baro lai bandi na uwei umensiam. Kaktien jong utrai. Ngisu ngu yau blay. Kanambar jing roi, shispa nriu po nyo. Iwei nriu nyo. Shai
siem berkuat, tu pendap ya kimin siem jo kiringai jong mi, bat penraham haki ya kading ke jing iet jong mi. Utrai undan rengkat bat pi. Ringkat batiru. Jing pulena gospel berkuat kat komo Yohanes. Kaburom hambi Utrai. Ha kapremiet jong kata kasngi. Kasngi neng kong jong kata yau. Ha balakang ya ke jing kang. Hang ta bakila dan kesenran. Namar ka jing tieng ye keju. Jisu lawan banyang akhamat jongki baruong haki. Ka jing sok hapi. Anda loong ye kani ulapan i yaki yakikti bat ka krong jongu. Te kisenran kiladap da ka jing kemen. Bat kila i yau trai Jisu loong haki. Ka jing sok hapi. Kumbau pau la payanga ngaru ngala paya pi. Andau loong ye kani ula persat halor chongki ba loong haki. To penyang yau mensim bakuan. Lada pi map yaki pop jono la map yaki. Lada pi pensai yaki pop jono la pensai yaki. Ka gospel berkuat jong utrai. Kajing Jiro imihu Chris. Pakistan be barok. Ning kong ning siap ngai kublay ye pi way pe way. Sedang do kiling do bat kiruniam. Bat baro pi ki paj baro jong uplay. Ki bas ngap laman la ki ying ki sem. Lang ba kane ka saskam. Ba pi shimbenta kane ka mas bakot. Ngai kublay ye pi si buram basuk. Ka Pentecost ka penkan mau yangi ka jing wan hiar jong man sim bakot ha ka balang. Bat ka day ka si kha jong ka balang. Kadai ka si karo jong i wei pe wei. Namar kata ka si buram jong i wei pe wei. Ka jing kha ha ka jing ngej. How Christ Jesu. Te ka ne ka si utrai Pentecost. Ka si jing wan hia jong masim bakhuat. Hadin san posngi bau Jesu lami pat ne ka jing yap. Lawan hia ru masim bakhuat. Halor ka Maria sti bat ki apostol. Bat habaro ki bangej hau. Dia kani kasi buram bakrau jong kabalang. Siya yang angan keren api kon men ko parabiye. Siya pang kebor jong umen sim bakut. Ning kong kebor jong mesim bakut kelong banwan ra ia kajinya teli. Ladangi pej ha ke kitab Genesis lanong katway iway terter. Kita ki Hebrew hendai kila dantang ke wei ke ketien ke teliek. Lejayu yaki namar ba kila long ki briu ki pasarong kila kap sarong wat yo blay ki ong inte yo mat babel banya perengkat kedan bat ke bor chong blay ublay ulai I ka donot basniu chongki ulawan ban pen pra ya kata ke ketien ke teliek chongki walada dan tang wei ka ktien kim so tu shu I wei pan namar ka jing sarong henrei pade ha ka si Pentecost pias ngau jing pule bening kong mentang ka si
Na ki kam jong ki apostol en nong ar I wei ter. Hakasi jong anjing wan hiar jong man sim bakhoi. Man sim bakhoi lawan hiar kum kaleer ke bejur. Baro kilo yo priang yau man sim bakhoi. Bat kalawan rai ki ka man sim ka jing yatli. Ka man sim jong ka jing sto jemot. Bon na kita ki briu ki balawan ha Jerusalem. Ki day na keleng la keleng. Kim day tang ka jui ka jaj ben riu. Henry ki lawan keleng la keleng. Ki wan na Galilea, na Parthia, na Elam, na Mesopotamia, na Judea, Cappadocia, Pontus, Asia Minor, Phrygia, Pamphylia, Egypt, na Than Libya, Bat Terter, Henry kini ki briu ki balawan, ki layo priang yo Mesir bakhoi, baru kila soto, kaba palagalong habalay lap yaki, dakaktian jong nongway maki ki soto lot, balay nambar kabor Mesir bakhoi, namar katao Mesir bakhoi wara kajiyetli, kumbalak kedao kajing pelebanin kong ki kam jong ki apostol. Kene kay kayang iru ko prabangay biit baro. Hakajim jongi klam ka bod jong ublay, klam ka bod jong Mesir bakhoi, nginam la bandon ka Mesir yatli. Ni haban duai, kum kayi kasem bandon ka jitli, de ka bod Mesir bakhoi. La dadon ublay Mesir bakhoi, kadon ka jitli kayi kasem. Hashnong hatau, hakim lang salang, hakim parish, bad hakishnong baro. Naman katangi don kam kapor bakong santam banduay hau Mesir bakhoi. Kabar kabor jong Mesir bakhoi. Kayarap banlong ki baslur. Ki kam jong ki apostol nong sau pra. U Petrus badu Yohanes hakaji alap jong ki yakatin ublay. Ki lala ban penkot wat yo briu bala ubala tko kakejat jong u hakajing duai jong u Petrus ba Yohanes lapen kot jong tau ba lat ko ka kejat namar balapen kot yau niu balapang ladon ka jing bishar na ka bor jong ka sorkar ban kot yaki ban tian bishar halo jong ki da ka bor yu kila le yakani teu Petrus da ka mensim jong ka jing slur lo yo peniang yung Mesir bakhoi Lakren hakita kinong sensasyon lada pibitian bishar yangi ngilale ekane kakam nakabor jong utray jong yu Jesus Christ yakaba pila sana pna yakaba pila leben yakaba pila penyap biu Henry hakasngi kabalay ulami pat ng kajingyap u Petrus bom late school day dong rakha baru kila sengap yu lakren de ka jislur lakren de ka bor Mesir bakhoi bat baro bon ba kilanget ha ka jelap jong Petrus namar kata Mesir bakhoi wai ka bor ban yalap de ka jislur ngiru prabanget bi baro ngidon kam balong ki baslur ka jim jongi balong ki bakarmen ka jim jongi ban yang jing shisha ban kren ka jing shisha dakabor jauh Mesir bakhoi. Kebalai Mesir bakhoi wai bor ya ngi balong ki bashirhem. Gospel jong Lukas kalam lenong kabar pesawat kot kebalai puar. Ki an ngot ki senran jong Jisu. Hadin bau Jisu la tiap yu lai sengi kila diau Mesir. Kila du ayawat ka jingker menru. Kila lek pai no shalashnong. Shemaus Henry kumno hapadeng ka jing sedang yai lenti jongki wei uru pelai ka bakim itu rai dei try jongi hiru kim itu ayu ulakali yaki pia ya kren ayu o wei na ki klo faswang dei tang ma pimo bom tip ya ka balajia pa Israel ke ka balajia ya Jisu Nazaret bala shala ben syapenyap mentala lai sengi la tiap biu
nang ta nginget hau ban long no yalam changi rei man ta ngi sngo diao man sem ni lei phai no ashala ka shnong changi utau riu phalau long haki an ngot kat no pisuki ban sngo tho ya ka jing tho ba khoi ula batai yaki nadu ka jutang barem nadu Moses kumno bleu legit Moses ban long no yalam ki pai Israel ter hadu ka jutang bathamai Hakata kapor kila poi se emaus utau baru pala ule manya chakamat kian ngot kilong yu sabat ngi lamit menta utau ri pala ula sabat ki ula pelong ka jing kenya yu kares ha ka jing kenya yu kares ula shim ula kedia ula ayaki doong shim bam kani kalong kamet jonga mari ong ikumta utrai ulajano naki baraan ngot kilong kat no kajing shirhem kaman sim jangi habau kren bat yalap yangi kini kian ngot kilai pain emaus biang se Jerusalem bat kendu yaki apostol bania thu yaki utrai ulami pat de shisha ulapau hangi ha kajing kedia akpu teu man sim ba khoi ulapan syai kini kian ngot banlong ki bashirhem Nadu kata kapor la long Bashirhem. Kapasau umen simba kuat uai kabor jong kajing sok bat kajing map gospel mentangas ngi. Habau Jisu la pau kisenran ki badap de kajing ting kajing sir kajing im jongki. Dry la pau ki. Daga baong kajing sok api. Upen I kikti, pen I ka krung. Nang ta kisenran kilangit kilayo biang ka jingsuk nang tau Jisu la persat yang mesti bakoi lo jongki de kabong yaki pop jono ba pimap la map yaki pop jono ba pi pensa la pensa yaki yakabor mesti bakoi kalong banai jingsuk ba jingmap ngi baro ang don ka ma ka jim jongi prabangai bi baro kabor ka jing sok bat ka jing map nang nong inyo ayakani na kabor masim bakhot now try Jisu balong ka jing sok na kabor masim bakhot barong inyo jing dei banyo jing map na markum kibrieu kum ka jing long Kristan ngim biang satya hanrei ublei Jisu la ayingi kabor jing map na kabor masim bakhot gospel jo Yohanes nong arpulai Kala keren syai kani umen sim bakoi uai kabor jong ka jing sok bat ka jing map kabasan umen sim bakoi uai ngi kabor ban duai Stephen kong chiknong korin lenong ka bakanal khot ka balai dan banuat ban khot yu blei ku pa abba ku pa lemna dei de kabor umen sim bakoi Dan bala ban khot yo Jisu ku try ku blay lamda day kabor masim bakot amar kata bandup itu yo blay pa blay kon but yo blay bashisha don kam ya kabor masim bakot prabangej bi baro apa pitwa ki yigisem haba pitruai ha pitwa ban tregan don kam duai how masim bakot khnang ba unai kabor bani tu yo blay pa ba blay kon Nang ba pinlong kita ki kon jong play na kabor o men sim bakot makadaw masim bakot ay bor yang ibara bane to yo play pa bat yo play kon kaban riu o men sim bakot wai kabor kisap ba per na ka shiti jong paulo sikinong korin lenong khadar sao hadu khatway jing pule ka baar metagasngi Dan kisap beper uju umen sim bakot dan ki kam shakri beper uju ublay umen sim bakot wai bor wai kisap beper hangi kibriu dan na pedeng jongpi banang bandruai umen sim bakot wai pi kasap bandruai dan na pedeng jongpi banang bandruai umen sim bakot wai kasap bandruai dan na pedeng jongpi wai kasap ban le kampla ban ktai ki bapang ban batai katin ublay hanrai uju umen sim bakot wai ya kini kisap beper padalok beit lada mangiru ublay wai ngi kisap ki pong
Henry tongin pan umasim bakhoj baun te sei ya kan jingai e jong masim blay halo jongi iway pa iway kawahan riu umasim bakhoj uai bor ngi banyalap ya kaktin jong blay si Paulus bakhoj chinong Korinth nong khat sao u Paulus de la de wang klem ka bor umasim bakhoj ngumla banyalap balai u Paulus bakhoj la banyalap Yalap haki Jew, yalap haki Greek, yalap haki Gentil, yalap haki Bri Baro. Namar udon ya kabor umensim bakhot. Kamram jongi para banget bi baro. Kadai ka kamram banyalap ka jinglong Kristan, kamdai ban sa marway. Ngihap banyalap ya ka tin ublay, ya ka hima jong ublay, ya u Jesus Christ. Chua banle kata, ngidon kam ya kabor umensim bakhot. Tungin duai, ya kabor hau umensim bakhot. Ban ay ngi ka chia e bangin long barbor ki bala banyalap ya ka tien chung blay nang ta ka banyaw uman sim ba khuat u the sei habon ki briu kat ba ki apostol ki alap uman sim ba khuat la the sei halon chung ki henrei uman sim ba khuat phim la ban thiet da ka pisa kat ba Petrus ba ki apostol ki la alap Buon ki balangay kila bukti halo jongki kila idala jongki khamat yang mesim bakhoi wala hiar halo jongki ki keren ki tim sle ba per ki le ki kampla ba per we na ki rangba gutong Simon lawan ci Petrus na kabang sim kan ka pisa ay nga mesim bakhoi u Petrus la dumok ki u kala ka bomot lem da kum ta piyap Namar balay, yaw mesim bakhoj mlamat tiet dekat pisah. Gospel jung Lukas lenong keba khat wait khot khat lai. Yaw mesim bakhoj la tang ban duai ban pan hok na du kadanot na du kamensim. Lada ngidon kami kabor mesim bakhoj ngihaban duai shirhem. Jisuang lada pisniu kan no pinang ban ai ki khun ki bha kat no tam lalei ukpa beneng ai pi yau mensim bakhot te kan ni si brom jong ka Pentecost si brom jong ka jingwan hiar mensim bakhot ngakar pa dia pi baro pra bangai bi duai shirhem hau mensim bakhot duai hau mensim bakhot ba pinyo ay ka jing start mensim bakhot wai ka jing start wai ka jing champagne wai ka ta ka jing tip bapura wai ka jing ai but babha wai ngi ka jing slur wai ngi ka jing ruplay wai ngi ka jing ting buram yau play henry ngi ha banduai bat kani ka Pentecost ka petkan mauru yang ngi para bangai bi mangi de banim da ki so jong mensim bakhot Rai pitip hai na pola kalatia kalenong kabasan khot apuar umensim bakhoj un pendap yang i kajing ye kajing kemen kajing sok kajing yaisha kajing sebun mesim kajing kelut mesim kajing ngek ke baskem nang ta kajing suret kajing jemnut bat kham ta me kajing la ban sin shar yaladi Prabanget baik baro hakani kasi Pentecost kan mau ladangi ngilayo pediang yang mesti bakhot baro menong ngilayo pediang yang mesti bakhot nengkong haka baptisma ha balai baptisma yang ngilayo pediang yang mesti bakhot kajing kang jok beneng lapli yang kahima beneng ngilayo rung nadu kasi bangyo baptisma amar kata baro ngilai long ki kun blay leng ba ka baptisma leng ba muslim bakhot bar ngilai yo ayam muslim bakhot hakasi bagi yo ka jing perskem ban yang saki yo jisu hakajing em jongi ban le ka badai ban kiar ka basniu balai haba shong kha shong man hakasi ba pia thoru pio panyang yo muslim bakhot pi klei ke juban lak ngan ye ye pi hadu jingiap la suk ni sitam la duk ni rispa la pi koi ni pipang Bat pilas mai, klei ke jubalak khamat chung blay, ke bor mesim bakhot. Maka ta pihak banyai dua shirhem ban im ia kata ke sakramen jong ke jubalak.
Ya kiling do kiruniam jongiru kila yo priang yo mesti bakhoj hakasi kan tang leng do. Ban yang saki yo belai. Ban long ki atiar jong belai. Ban long ki bala pensle. Belai la pensle ban long ki atiar ban pensle la miki wei. Ha ka jing don kam jo ki pai ba baro. Amar kata ka di ka jing sngi ka bakrau. Kau belai kan rahat kan iga si buram jong si Pentecost. Unker khu kerda ya ka aish da isis changi ya kiling do keruniam ya pi barok ya para bengai be baro. Ba pin sap pen sle ada muslim bakhoj. Pin im ya ka jing long kristan bashisha. Ba long ki baklan ka jing ye jing kermen jing i. Indwai kerpang hakamare sti kan ya sailam ndak banta changi baro. Bangin dup im berbor dak bor umen sim bakhoj. Tong ne dwai kan ka singi. Dwai kan ka por. Ka jingjen jar jo ka perthei ka di India jongi ka state jongi ngin dwai u blai kan klam tu chekermen ngi kermen u blai wajab u blai bala bayai umen sim bakhoj background ya kan ka pangstam un ai ka jing im bathamai ya baro ki bayo ya kan ka jing pangstam kin yo pat ya ka jing kot bapura. Unker khu kerja yakin no yalam jengi no yalam sarkar no yalam balang unker khu kerja yakin no ngba shnong kin ngba dong bad yang i baro i wei pa i wei dongin duai hakin ngapor in pan ublei la kular pan psia priang makatang i pai shu blei dak jingai jingkermen makajing i anyaro yau Jesus Christ Jinom la jinom. Amen. Pentang in pentamai laka jong kecengek ha daga bangir wai credo. Kanambar jingroi lai spa riu powai. Lai riu wei.
ราบังเงจปีบรออุตรายเยซูลอยายองปานพิเศษเพียงปานจะกันจิงเงจพิญโยลุปายกิตาอินพายชุบเลยกันนิกปอร์เรื่องบานกันจิงปันจงีกันจิงดอนกำบารอก าจูบามงีเกอร์ปาดยาเมกุตราย นี่กันปานยามนี้กุศล นาคบันตาวกปาบคุดโปฟรานซิสวาชบิชอปวิกเตอร์ลิงโดกิลิงโดสอบเลยบาโรกิริวเนียมบัดกินองเทรบาลังบ่าวมันเสียมบคุดอุญยาลามเลนตียกีบันชารายยากิปาจงอุบเลยบลาเป็นคำตียกีดากจิงสตานกจิงเชมพังบัดจิงริวบเลยงีเกอร์ปาดยาเมกุตราย นี่กันปานยามนี้กุศล นาคบันตากิลงเยียงลองเซมคริสตานงีเกอร์ปาดบักิพลียดิงจงมันเสียมบคุนกินวันรายกมันเสียมชิรแฮมฮักเยียงกิเซมคริสตานบักินกิลาลงกิริมเปยจิงฮิไกบันยาลัมบันเปตินยลากิคูนกิกซิวฮักจิงเงบัดบันอิมฮักฮกบัดกับบุรอมติบเลยติบริวงีเกอร์ปาดยาเมกุตราย นี่กัน Ika ปาน Padi Kutai. นาคบันตากจิงสุกฮักประเทศการีบัดกจิลลางิกรปาดบ่มันเสียมกจิงสตานบัดกจิงกลุดมันเสียมอุนเป็นทำไมบัดกตามันเสียมยากินองสัญชาร์บัดกินองยาลัมบักินโยยากจิงเชมพังบัดกมอนบันสัญชาร์กจิลลาบัดการีฮักฮกบัดจิงติบริวติบเลยงิกรปาดยาเมกุตราย นี่กันปานยามนี้กุศล นาคบันตากิคนสัมลาจุงีบัดกิเฮบริดบาโรงีไอทีเฮามันเสียมจงกะจิงเอจบัดจงกะจิงติงกันบอนชารายยาลัมบัดเป็นโคยกีเม็ดบัดมันเสียมบัดไอบอร์ยกีบันตุรชพรังยากิจิงเอบัดจิงตินโจดากะจิงเอจิงชานียบัดจิงเกอร์มันสแคมตั้งเฮาเบลยบัดกะมอนจงอูงีเกอร์ปาดยาเมกุตราย นี่กันปานยามนี้กุศล นาคบันตากิบปังบาชิตมฮักเลงกิจักาสุมารบัดฮักเยียงกิจงกีนาคดาวจงกันเนกคลามโควิดขัดขันไดบัดนากิเวปัดกิจิงปังงไอทีเฮามันเสียมบกโคดมันเสียมกจิงยายชาบันเป็นติงเงินยกีบัดงิกรปาดยาวเบลยฮักจิงสบุนจงอูบ่อุนไซด์โคดยากันเนกจิงปังคลามนากิเม็ดจงกีบัดนากิเวปัดกิจิงปังจิงชิตมงีกรปาดยาเมกุตราย นี่กัน Ika ปานยาม Padi นี้กุศล Kutai. นาคบันตาจงีกิปาจงอุบเลยบายาลุมลังฮลากิเยงกิเซมดากจิงเงจบัดจิงเชนียสเคมบันเปรียงยาวจิสูหากจิงลองมันเสียมงีกรปาดบักิเปลียดิงอุมันเสียมจงกจิงชิชากินเป็นโยหังียากิโซจิงไอเอจงมันเสียมบักหูดบัดกินอุรลงกิจิงกรปาดบัดกิจิงทมูจงีบังอิตรวาหากเนกมาสบักหูดงีกรปาดยาเมกตราย นี่กัน Ika ปานยาม Padi นี้กุศล Kutai. นาคบันตากิมันเสียมกิบาลคลานโนบาวเบลยอุนอายฮักียากจิงจัดไทยบัมจุกุนงีกรปาดยาเมกตราย นี่กัน Ika ปานยาม Padi นี้กุศล Kutai. เอาเปลยกันราดเปรียงหุ่นนี่กันนี่ก็จิงทวายจิกรปาดบางทีละปันหกนามีเด็กจิงเงจบัดเด็กจิงเชียนีอาลุดฮามีดาวคริสอุตรายจงยี Amen. สงบหาชิมกันนับบาร์จิงรอยไลสปาพระโพไลไลพระไล Lagi kemat ku para Au kun jagu blai ula
bara baka jing kenya jongi kane kasingi kalong pediang hon khamat uplay pa badon bor baro tu train priang ki jing kinya ni ki jung phi na ka benta ka jing ya ro bat ka burom ka kerteng jungu ka jing mentoy yangi bat ya ka balang bakhu jungu baro ka wei tuai ngi karpat ku try bakat kane ka jing kula jong khun jung miมันเสียบขวดมันเป็นเป้าคำชนะชื่ออย่างนี้ยากันจิงมายากับบ้านนั้นเด็ดจงกันเองกันจิงขญาบ้านสุสเนยมันเป็นเป้าจิงชิชาบารอดาวคริสอุตรายจงอี Amen อุตรายดอนกัดบัดพี Ringkat bat กัน phi เทวลากิดอนวด Ikan tiu ya ki shau นายงูอุตรายอุเปลยจงอี Ka shong hok bat ka dei นาชิชากันลองบัดเดบัดก็มาชงหอกก็เดจีจงอีกันจิงเป็นเอ็มยังอีหามันละก็ปอดกันจะกาบันไองูยามีก็กันราดก็ปาบะขวดก็เปลยบันบอร์บันบอมจุกดนามามันละเป็นดับปุรายกันจิงมายาปัสคาฮาบากันนี่ก็สีมันอายมันเสียมะขวดฮาลอร์กิโตก็ละเป็นลงกิโคนเต็งจงมีดากบะเป็นยาโซยากีดาวควรบลาคามารเวจงมีมันบลาคาหนึ่งกองยากบาลังอุเนวจูมันเสียมละอายหักบารอกิใจเป็นเร็วยากันจึงเตียบโยเบลยบัดละเป็นอิตาลีกิเตียนทะเลจงกับประเทศหากันจึงพลายากันจึงลงกเวกันจึงเงยนามารกตาบลาดับเมียเดกันจึงกมันปัสคากับประเทศบลากเวกันละดับคาริซาเดกันจึงรอยามีกับบอร์เป็นแห่งรูรันกัดบักิกันหุนอังเงลกิรวายลางกันจึงรวายจงกับบรมจงมีกัดบางยายเป็นบนาคลำสังเงดักบางยายรวาย ชิชามันลงบะขวดก็ตรายทำไมก็จึงขวดบารอนำมารกันตายกระปาดยามีตัวเป็นขวดเป็นกันตังยี่แค่นี้ก็จึงทวาจงอีแล้วก็มาพายองมันเสียมจงมีคุมเจริญโลจงกีบักกันดบกันละลองยังอีก็แมทปัดกัสนามจงตรายจงอีอุจิสุคริสหากปอร์เป็นดีโนยอูแต่ละก็มันสงบฮารับเปลี่ยนกันจึงชาชิตามรัสเซียมยาวขปูแล้วก็บายงูยามีรักที่อายูลายและกิเซนรานอูอังตัวเชมบัตบามนักนีพีบารอนำมาร์กันนี้ก็ลองคอมเมนต์จงหายากบันไอตีนากับันตาจงพีกัจจุกรกอมันดาลลายบามและเชมิกคูรีแล้วก็บายงูเบียงยามีลายและกิเซนรานอูอังตัวเชมบัตดีนักนีพีบารอนำมาร์กันนี้ก็ลองกับคูรีจงกับสนามจงกับจุดทางบัตรไม้บัตรบอมจุกดยากบันเป็นมีนักบันตาจงพีบันนักบันตากีบบุญยากบันมาบิกิปอบตัวเลี้ยกันนี้บันกันเมาอย่างก็จริงไม่ยาจงก็จริงไงKata sing bagi bang yu
Ngi bapen mentai kan cing yap kan cing mi pa chung ngi terwa me ku trai ku pu chong kan cing im kuri chong kan cing pen im ngi dai ngai dam na ma na nyau yang ngi ki babet bania khmat chung me ban chikri yami daga bas ngauret ngi karpat yami bagi belayo bentang ka met kasnam kres lami teli ka wei hau men sim ba khoi tukan mau ku trai ka barang chong mi ka bala priang satlak ka perthei bada pencanaya ka cing i Rengkat bado Francis Papa Khot chongi nga shikri barit chong me bad baro kiling do dukan maulem ro yakin men kipara shenrang bakan thei kibla khlat no kibla thia dengan bakan men ka jimi pat bad baro kibla khlat no ka ji snei chong me do pnyang iki chang jing shai ka khmat chong me doi snei yangi baro ngi karpat yami khnang bareng kat bakamaria studi bakhot ka kemi chong ublei Joseph bakhot kurem jongka ki apostol bakhot bad baro kiru khot balapan subhaya me pateng la pateng indop long ki babet ban yo bentanam haka jiem bom chukut nyerom pendan buram yami dau khon chong me u Jesu Christ dau lambat u bad ha u kan long ha me u blai pa badan bor haka ji long ka wei chong mesim bakhot baro ka buram ka ji ro junom la junom Amen. Kumbala hukum yang ngi dong nong panem kumbala ikai ngi dak tin blai ngi not ban ong kok pa chongi upaha peneng kan long ka bakhoi ka kerteng chong mi kan wan ka hima chong mi kan long ka mon chong mi ha ka khandau upaha peneng tu ai ngi mata ka ching pam chongi ka bala ka sngi batoma bi kereng kang chongi kumbangi ru ima bi ke beles niu yangi barwadala mingi shaka ching penshoi handrai do playing in ka bas niu do playing ngi karpat ku try ne ka ching sniu baro ha ka ching sbon chung me to ai ching su ching san ke sngi chongi khnang bar ka jarap ka ching snei chong me in lai bar bo na ka pop benyo je da na ka ching chen char baro kat bani ap kemilenti ka ching kan men bakhot ka ching wan pat unong panem jongi u Jesu Christ Namar ka jumi ka long ka hima ka jumi ka bor bat ka burom junom la junom Utrai Jesu Christ me belong ki apostol jongi ka ching suk ai happy ya ka ching suk jongang ai pi wat pe ki pop jongi henrai ka ching nge jong ka parang jong me bat try ka nya ka ching spon jong me try ka nya ka ching suk Jetli ka way kat kum kamon chong mi mami bem basen char junom la junom Amen. ka jing suk utrai kan dan bat boreng kat bat pi ringkat batir dongin pen pau ya ka dak jong ka jing suk i way pan Kun lang bro trong ublay me bagin hoki pop ka perte us no say me yangi kun lang bro trong ublay me bagin hoki pop ka perte Hakmi kun lang brat chung ublay Hakmi bakin noi ki pop jong ka pertei suk mangi baro ki bada wela khot chang ching khawai chong khon lang brat ko kan rat ngam chung hok ba men wan rung hapo ka ying jonga rei shong tang ta kien ka men sim jonga kan sakhya Sung bahashim ka nambar jing ruai ar spa ar pau ar
R. Prabangej bayi baro. Agani ko por walada pim chimla ban priang u Jisu. Dong ini priang u Jisu ka komunion mensim jongi. Siem nakasla ka balai pupra. Indwai nadu ka danut. Nadu ka mensim jongi. Yakani ka jing dwai komunion mensim. Go Jisu jonga. Ang yai skam ba medan tali ka sakamen ba koi tam kerduan. Ngaye yami lor kiai baro. Pangatrang ba manwan hapo ka mensim jonga. Namar mentau kumne ngamla ban priang yami ha ka sakamen ba koi. Tuwan na po ka donut jonga ha ka jinglong mensim. Ngapiam yami hala ka donut. Bang panya so ina di bat mi, wat sya bang klat shu na mi. Tungin ya dwai. Ublay melates sebun hakabalang jung mi kacing ai na pedeng. Dori kendong ya kajingai ye kaba melaai, kenang ba kajingai ye jong mensiam bakut, ya kabala the asay halor hak jongka, kan ne hak bor kasor, bat kane kajin ba mensiam, kan te ya ka nakabanta kajing saus pa bom cukot, ko play kan ra tukar kugar do ya ki pa chome paro, ai bakin skam kajingay. Jengkan men bagajing iye, dau Kris utrai jongi. Amen. Utrai undan ringkat bat pi. Ringkat bat pi. Lay badan bor bera. Ukpa, bat ukon, bat umensim bakot. Un kerku kerdo ayapi baro. Amen. Ilai sok kamas kalawai. Aleluya, aleluya. Gisiongu yau blay. Aleluya, aleluya. Sung bahashim ka nambar jing ruai.
lai spa ar phoi lai ar way Malak min bad mi bad sni kat bagaran yait lendi bagak di utrai kalam yana ngan nom diao men sim ei wala da yait marway bagak di utrai kalam yana uyai sa uyai sa uyai sa podonun joina ngan nom diao men sim ei wat lada ayai marway bagak di utrai kalam yana Sumpah Hashim ka nambar jingruai Shispa pra paulai Way pra lai Usa ramen kutrai basa riha bertre saudon niwan yapai nami man panjing say Nyero basengu man lakapor Ya kesakramen berkuitam kedua. kaburam hau kepa badau kun badau mensim bakut Mbak lelong kepenengkong ciminta berperabor cinom la cinom amin. Nyero basengu man lakapor Ya kesakramen berkuitam kedua. kaburam hau kepa badau kun badau mensim bakut Mbak lelong kepenengkong ciminta berperabor cinom la cinom amin. Nyero basengu man lakapor Ya kesakramen berkuitam kedua. kaburam hau kepa badau kun badau mensim bakut Mbak lelong kepenengkong ciminta berperabor cinom la cinom amin. Kasam kendai posan dekot banreu ka ong tuan ngin yamane ngin dem yau yang ngin ya dem krup hakamadu trai unong tau jungi
Kanung ilong ki badan bok bandan menta hakmat jong utroy. Unong tau, unong ai jing im, badu nong yada jongi. Ngidem ngu hakmat jong u, nagbenta, ka jing im, baula ai hangi, hadu kane ka kaliman. Deling ba ka jing isne jong u, ba mangi, ngidang yo kalat, ban im, ban yaro, ya ka jing krau jong u, ha kane ka perthai. Kasam kendai pun rewat kot kendai ka ong, to dem ngon hakmat utroy, haba uba kuitam umi pau, to kanyu akmat jong u, pi ke perthai barok. Gospel jong Matius lanong baat kot katway ka ong, kiriu start narimingi kila lap ya u, kila demngon bat ki mane ya u. Menta, mangiru, ngilap, ngishem, bat ngidonlang badu troy. Kumta, tungin ya dem bat mane ya u. Ngin kentiu na me kerteng jong u, ubalong ublay uba krautam ha ka jing im jungi kasam basispa kat khot ka baar ka ong to syakri au trai da ka jing kemen to wan da ka barwai hakmat jung u mangiru da ka wai ka sur ngi rwai ro au trai da ka bayar wai lang ya ka jing rwai as pa lai na ka kot lenti beneng. Genesis lenong khat ar khot lenong khat san khot khat ar kaya thu yangi bau Abraham lo yo mat ya ka jing maya jong ka jing don ublay bau Abraham la terwa jing kenya ha ublay ula yo mat ya ka jing don jong u hangta ula yo thia bat ka jing seu phing kalawan telep ya u ngidon hakane ka jing don bamayan jong ublay ngidei bandap da ka jing seu phing bat ka jing ting burom ya utrai ubadon bat ngi menta hakane ka sakramen ba khuitam kaduan haka kitab Exodus kalenong ka balai khot baneng kong terter umasa su ya kendu ya ublay ula yo i ya u ya usanyum ba meding kata kading kadai kadak
jong ke jing don ublei ulaha ban lot yala ki juti ulaha ban penrit yala de ublei ula ong hau Moses ngan sahir hau ulo uteu ya ke jing don ublei ki paj Israel kimla ban yo i ya ublei hendrai ki sneu ya u ba Ukren badu Moses hakaju karukom ngimla ban yo i na sneu tu hendrai ngi sneu ya ke jing don jong utrai ha ke jing im jungi ke jing don jong utrai ha ki sakramen ke jing don jong utrai ha ki jing duai ka sam khan riut khot khat wei ka ong men pen i hanga ya ka lenti ke jing im hajan jong me ker hai ke jing kemen ban shong bat me ke jing seu pha shi junom ko para bangai habangi don batu trai don jing kemen don jing i don jing yamap mar kaliang bad habangi don batu trai ngim don jing ting ne jing sming kasam arpawait kon riu ka ong da shisha junom men ta jing kerku halor chung u ba men don bat u usngeu kemen shikat day ka jing kemen ba krautam ma ka jing im jungi day ka jing don ringkat jong ublei habangi don bat ublei ngin dapura da ka jing kemen kasam khan riu ka ong ka jing sngeu shngan haba ublei udon hajan udai ka jakari badu yada yangi naki nongshun kumta daka wei ga sur ni shi ya ka number shispa arpo sau na ka kotlan tibneng ka ba ong habadon badu Jesu yano nginting ban pen ken mau yalade ba habangi don badu Jesu ngim dei banting ha ga jing ya kendu jungi ha ga jing im ka baman lakasgi idap da ka jing seu ngu ya ublei trai gen ran bat ngira ro ya u nak banta ka jing im ka baula ai yangi ka sam nyaut khot khat nyau ka ong nganai ngu ya trai namar ka hok chung u ngan ya ro ya kerteng chung u bahalor tam ka sam lai phot khot khat ar ka ong kumta ka do nu chunga kan roi ya ro ya me klem sange atrai ko blei chunga ya me ngan ai ngu chunom u Paulus bakut u ong to bretno i kijing kuslai baro na kijing mut jong pi to pen pau i kijing don kam jong pi ha u blei man kijing duai bat kijing kerpat da kijing seungu nadu ka do nun ka dei hok yangi ko pa jong u blei ban yaro ban seungu ban pendon burom bat ban ainam ya utroi namar ba ju ino yangi ha kijing seu pa bat kijing kemen tongin kin mau ban yaro bat ban sengu ya utrai barabor kumchu ha ka jing jong ka jing im bang ya kendu tongin yaro bat nge sengu ya utrai namar ma u udai ka jing stang bat ka jing kut jong ka jing im ubayai kirshan ubayai aibor bat
uba ai jing im yangi man lakasngi. Haga kam jong ki apostol kalanong kanriut kot arposan terter kaya tu yangi bau Paulus badu Silas wala ki syaset benti bat ki don hapeng ki jing ki babun kim ju klet ban roya ro ya utrai wat hapeng ki jing sitom kabaki ya kendu mangi kum ju ko pa jong ublay ngimdei bandu jing kermen walang ya kendu sibun ki jing tungin ken mau ban yaro bat sengu ya ublay namar bamau umju ino neken randin nangi Hendrai, dai mau uba kersyan, dai mau uba ajing kermen, bangin la ban ya lek persya, ya ke jing jongi, leng ba ke jing yarap jong u. Kasam ru polite kot balai ka ong, namar ke jing jong me ke kambha, ban ya ke jing kir miang sentur jonga kin ya ro ya me. Ke kitab sirak, lenong ke basau polite kot laipo ka ong, haba pia ro ya utrai tepen krau ya u kat bapila, naba watla kataru ompat biang yeu haba pipen krau yeu to da sei la ka bor baro wat ngau tight namar pinom kot baniaro haban da biang ko henmen ko para habang yo ya ke jingba jong utroi to tip shai bangi dei barabor ban bakane ke jingba ka dei barabor ban nang san ban nang roi ha ka jing I jungi khnang ba ka dak jong ka jing sengu ka bangi im kan yai pau om tang hangi shimet Hendrai haki wei padru ki bayo I yangi. Kumta da ka wei kasun yar wailang ya ka cingruai sans pa khan yau naga lenti beneng ban ya ro yau trai namar ka cingba jong u ubadei usim u kenrat ha ka cing im jungi. Sim
ba chang blay hakane clip mat tuin IT au troy ya ke chingmut ka bangidon ya ke ching duai ki bangidon da ka bangi yasngap jar sipor pat pelai chingmut pat IT bau troy badon hakmat jongi udon kabor ban yarap ban kershan ban penklain yangi ban yalai persya ye bun ba ki ching e ki bangi yakendu khamtam ka ching pang jing sitom ki bakenrei ha kane kapor Aga kitab Exodus kelenong kan nyeut khot bapradu kan riu kaya tu yang ibau Moses urai laki kiti banduai kan baki paj Israel ki alai tma badu Amalek namar kicing duai jong Moses ki Israel ki lai job hakatma haga kitab baningkong jong Samuel kelenong baningkong kat khot ka basipo kahana ka kimiu Samuel kala duai na du kadonut bakan yo akun badu blai ulasngap yaka Paulus sa kasiti jang sa Kristan ha Ephesus kelenong bandriut khot kat prau ong to duai man kapor bat kat bayo kala topan bat kerpat hau mensim wat pep ban duai barabor da ka jing pele jingmut nak benta baro kireungai kumju Paulus sa kasiti jang sa Timotheus kasiti baningkong sa Timotheus kelenong baar khot baningkong ukentu ngakentu ban penlong kicing kerpat kicing duai kicing ya saitlem bat kicing aingu nak benta ki breu baro hakane ka klimat ngakot ngawer ya pi baro tungin pendem ya lade ya kicing duai bat ngin bu ya kicing duai kerpat jongi nak benta kicing don kam jongi bat jong ka perthei baro ka wei utrai Jesu hi ong the gospel Matthews lenong ban nyau khot ban nyau pan bat pin sayo Wad bapin sa shem, tid ben sapli api. Kumta, hakane ka klimat ngi duai kerpang, na kabenta ki henmen ki para jungi, ki bapang ki basitom ki hospital, bad haki ying ki sem jungi, ki badon kam ya ka jinga side lem jungi, bau blay un sngosen e, bad aino haki ya ka jingko jingkia ka baki don kam e. Ngi duai ru na kabenta, ki henmen ki para jungi ki balaklat no, na kane ka berthei. Bau blay un ai jingja thaj bom jukut yaki badun pentengen yaki badun pentengen yaki to ki bladu no yala ki jong ki ba i ki ba thon na kane ka jingpang ka basir khai ni duai ru na ka banta ki nong yalam jong ka balang u kpa ba khu ki bishop ki lengdo ki riuniam shenrang bat kin thai bat ki pa jong blay ba u blay try kin rat un ri un sumar padun ai ki au mensim ba khu Kenam bagi nang yai peteng ya kene ke kamjing pen im jongki kene ke perthei. Gidwai kerpang ru na ke benta ki doktor ki nos bat ki weipat ki badan benta ban yalai persya ya kene ke klam ha kene ke jela jongi. Ba makiru kin yo ya ke jingko jingkia jingsha jingklain med bat mensi. Gidwai ru na ke benta ke suk ka sain hagari jong ke perthei hagiri jong ke perthei bat kumju hagari jongi ba ke jingsuk kaniai sensyar barabor. Ngi duai ru na kabanta ki no sensyar chungi, bau blay unker undai yaki, na ki jingpang jing sitom, badun yarap yaki bakin la ban trai sitom, na kabanta ka jingpa jong ka imlang ka salang. Kalumlang ya duai na kabanta ki pa jong blay ya kaleng ki jaka, ki baduk ki batangan, ki biakendu sibun ki jinge ka jing im, bakin shem jing tengan, kin yo jing yada, bad kin yo jingko jingkia lengba ka jing isnei ka jong uplay. Ia sanga sipor bat ngabjar ngi terwai ka jing duai jongi hau blay hakane ka klimat. Yasimlangi ke nomor sanspa sau pulai ngala ai tilut banterwa hau tra Jesus Christ ya ke jingdon kam ka bangi don kam.
ba jong blai sa sisin tung yakin mau biang yakin tin ke bau Paulus uong haki Kristan ha Filipi sau riu bread no ke jing huslai baro na ke jing mut jong pi pen pau yakin jing don kam jong pi hau blai haman ke jing duai bat ke jing kerpat da ke jing sengu nadu ke donu da ka wei ka sur kerpat ngin terwai ke jing duai jong i shau blai da ka baduai lang ya ke jing duai ka bau trai jisu ulahi kai yangi kokpa jungi upa pening kan long ke bakoi ke teng jong me kan wan ke ma jong me kan long ke mon jong me ha ka deu ba pening doai yin ta ke chimbam jungi ba laksi batu ma pingi kang jungi kumbang yu ima piki bale siu barwat yalam yangi shaka chim shoy and rate pelai yangi nak siu amen dong in dem ngin yamane nambar shispa nyo pau kundai dong in yaduai ablai da kene ka sakramen bapala melabu apadeng jongi ya ka jingkin mau ka jingsha shitom jong me tu yarab yangi ban burom ya ka met bat ka snam jong me kenang bangin yo barbor ya ki so jong ka jing siuspa meu ba im bat basun syar junom la junom Amen. amen pediang jingkerku jong play Aburam hau kapa badau kun badau mensim bakun ba kelelong ka ba menengkong jum ta bar po jinom la jinom amen Aburam hau kapa badau kun badau mensim bakun ba kelelong ka ba menengkong jum ta bar po jinom la jinom amen Aburam hau kapa badau kun badau mensim bakun ba kelelong ka ba menengkong jum ta bar po jinom la jinom amen
Bahashim ke nambar jingroi lai spa arpoar lai ar Kaburom kan long hak pa berhau kun berhau mensim bakun Ba kalong ka paminengkong kumjumenta berbarabor jinom la jinom. Amen. Kaburom kan long hak pa berhau kun berhau mensim bakun Ba kalong ka paminengkong kumjumenta berbarabor jinom la jinom. Amen. Kaburom kan long hak pa berhau kun berhau mensim bakun Ba kalong ka paminengkong kumjumenta berbarabor jinom la jinom. Amen. Kodonut bakut tamu Jisu Uis nei Pemaria kunong irap ki Kristan duai nang ta jumi. Aka kerteng kupa berhau kun berhau mensim bakun Amen. Amen.